kajing ku boleh step ipi we baro haga kate mu Jesus Christ bautra ka benda pangakwa banyak selok haga ni kapor kalong ka kamram ki kun ya lagi kemi ki pa ka bangila ban shem ka shidi of the ball shikino episodes kal nang ka ban riu kot panin kong hadu ka balai ka ba ong kum ni pi ki kun tu ko ngu ya lagi kemi ki pa hautrai namar ka ni kalong ka badeken tu buram ya lok pa bila ka kemi ka belong ka hukum ka banding kong ka badan jing kular ba men yo man ba ban men yo ban Islam ha ka perthai kani ka benta ka long ka ba kong santam ha ka jinga dei ki khun ba la ki kemi ki pa asol pol ki kai ba kentu ye ki khun kum no ba kin nang ban ko ngo ban buram ya ki kemi ki pa yo I balada ki khun ki nang ban ko go ban buram le ki mi pa kanan ra ka jingar ku ka jingim jungki nama utip baru syam bakani ka jikai ka bala syam nadu ka testament ka barim ko bleu la ayo Moses kalong ka jingbu bai ranti ha ka jingide ha ka yeng ka sam lada ki khun ki snow thu ka yeng ka sam kan long sok at kan kemen Hene ki khun ki yeng yela pasha kan pensosi kan pendiawi ki kemi ki pa ki bala pen he pen san bat penang stan asal pol u kan tu bat u hikai kumno bagi khun ki dei penang ban kongu bat ban penret ban pediang ya ka jing sneng jing krau jong ki kemi ki pa habaki kai ya ka baba om ban yang yele pasha yaki uhi kai ban nyokor ban buram yaki ban sngowu yaki jingle ka baba ha jungki ka jingkan tu ka long yaki khun ki badon la ki jong ki kemi ki pa wat iben nele ben yaki wat aba ki temen ki long ka jing ai ka bakodor u blai yapi omla bane pli ya ka jing I jungki yapi bun ki khun anda ki kemi ki pa kim don shu ki babi ndai haba ki dang don kim su thu ya ka jing ko do jungki na ta ka daw haba pi don ki kemi ki pa do khen ko do yaki la ki long ki ba bi ne ki basta la ki long ki ba ruspa ne ki bedo namar ki de ki jing ai ki ba kodo jong play wat iben wat new ben wat yelen yang yele pasha iki nama tin jo play ka on ki probab ka ba ar pu lai khat ka ba ar pu ar to snap yelo ko pa wala pen kha yami bat wat new ben yela ka mi haba kala temen kani ka di ka ai ka jong play namar ladangi naman kongo ban buram ban nyokor ban sngowo iki ban pediangi ke jingai ke jing sneng jungki kanon ra ke jingkar khu tin ju play kong men man baha ban men Islam ha ka parthai tu u play unkar khu nam ta jongpi ngan duai ko pa ngawana khamat chome ka teng Jesu ngai ngu imi try ba ngayo ban kren yakani ka kubo ne ka step ka teng ka jong Jesu oi ko try ke ji kai kalong ban kongo ban buram ya lagi jong ki kebik pa ni em ki ni singing ya kendu long lo sam ki ba pai ba pra ki kun ki yang ila pasha kim kongo ki ya ila ka jong kamon pen pang ki pen sosi ya ki kebik pa ka pen yam ka pen diawi ki kebik pa lenga duai ko try ka jingkia ha ka yeng ka sam jong ki tu ki long yeng ki be kendu ya ka ba kum ka ni ka jing e ko pa do ya dai ki khun ki ti ki khun samla kan thation rang ko pa ai ki rimpe yeng tap ta ka snam ka jami ai ki ka ta ka ai ki ka jing so thu ai ki ka jing shampang ba ki nang ban so thu ya ki jing kodor ya ki jing ai ba pha e ka jami ya ki kemi ki pa ko pa ba ki nang ban I ban pen I ka jing I shala ki jong ki kemi ki pa ko pa ngaduai ki ni pa ro ko pa ba I jimpen tengen ka jerung kat jome ko pa kan long ha ka long yen ka ba yakendu ye ki jing e kam tam ni ki singi ko try
aduai ke jipen kia ke bakan jiblai adu mok pasai ke nunu ki kam yang usuitan bor ke jingdum baro ki baktakti ki long nang sem ani ki ski aka teng jong uci subanasret ngaduai ke jimpelai lu kam ta me ki ko ti bagi nang ko try ban pen ko ngu bagi nang ban nyokor ya lagi jong ki kemi pa om bakin yat mon om bakin lemon om bakin yang ila pasai ki ko pa to da ker khu no ko pa ya ki long sem ki ko ki ti kum ju ki kemi ki pa ko pa to pentingan batu dan rangkat pergi ko pa ben pawe ke jong ke jing e ke jing snai jong mi dong jis ngaduai amen